Ka jingkhublei ka jong nga ïa phi ko para bangeit, ko paralok ba ïeit, naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, ha kane ka step nyngkong jong ka taïew, kaba ngi ïakynduh barabor man ka taïew ha kane ka channel ban ai ka jinghikai niam. Te namar kata nga pdiang burom ïa phi da ka jingkmen. Bad nga duwai U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi ba kane ka sngi jong phi, ba ka taïew baroh shi taïew ka long ka sngi ka taïew jingkyrkhu. Te namar kata, to ngin khot ïa U Blei un hikai ïa ngi kane ka step da ka jingduwai jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sa jan nguh ïa me Blei sa shisien ïa kane ka taïew, kane ka step sngi nyngkong jong ka taïew. Me la ri me la sumar ïa ngi baroh shi taïew, ngi la koit ngi la khiah, ngi ïohi biang sa kawei ka taïew ba nyngkong, bad ngi ïohi ka sngi kaba phyrnai, ka sngi ba syaid mynta ka step. Blei, nang pynsyaid ïa kane ka sngi, nang kyrkhu ïa kane ka sngi, nang kyrkhu ïa ka taïew da kane ka jinghikai niam jong ngi. Blei, ngi kyrpad ïa me sa ba hikai ïa ngi, ai ngin im ïa ka jinghikai jong me, ïarap ïa ngi ban shim ïa ka jinghikai jong me, ban tei ïa ngi, ban tei kiwei. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Para bangeit, sa ïa nga, nga pynbud ka jinghikai niam ïa phi da kaba nga pule shuwa ïa ka jingpule na Ki Kam ki Apostol, lynnong ba 2, 42, 47. Ki la pynleit por ha ka jinghikai jong ki apostol bad ha ka jingïasyllok, ha ka jingkdiah kpu bad ha ka jingduwai. Ki apostol ki la leh bun bah ki kam phylla bad ki dak ki shin. Bad kane ka la pynsngewphieng ïa ki briew baroh. Baroh ki riewngeit ki la ïasoh lang bad ki ïaleh lang ïa kiei kiei ba ki don. Ki la die ïa la ki khyndew ki shyiap bad ïa ki mar ki mata bad ki la ïasam ïa ka pisa katba mih, sorry, ki ïasam ïa ka pisa kaba mih hapdeng ki para ma ki. Katkum ka jingdonkam jong uwei pa uwei. Man ka sngi ki ïakynduh lang ha ka templ bad ki pynlong ïa ka jingkdiah kpu ha man ki thliew ïing. Ki ïabam da ki dohnud kiba kmen bad ba sngewrit, da kaba ïaroh artat ïa U Blei. Ki briew baroh ruh ki la sngewbha eh ïa ki. Bad man ka sngi ki nang bun nang bun kito kiba la ïoh jingpynim. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Para bangeit bad paralok ba ïeit, ha kane ka step nga kwah ban hikai biang, hikai niam na ka jingpule kaba nga la pule ïa phi mynta. Te ka jingpule kaba sngewtynnat haduh katta katta ba kren ha ngi shaphang ka jingshitrhem kito ki Khristan lane ki riewngeit haba sdang kaba lang Khristan 2000 mynshuwa. Ka shitrhem jong ki, ïa sngew kumno ki ïalong para ma ki, kumno ki ïeit, kumno ki ïarap iwei ïa iwei, ki ïadie ki tiar ki tar jong ki, ki ai ki pisa ki synran bad ai ki paidbah. Bad dei namar kata ki nongbud, ki nongbud, nongbud man ka sngi. Te ka mat kaba nga kwah ban ïapuson bad phi mynta ka step, lane ban hikai, ka dei kane, ka jingshitrhem. Ngi sngew barabor ki briew ki kren ïa kine ki kyntien. Ngi long kiba shitrhem ha ki kam ki jam, ngi long kiba shongshit ha ki kam ki jam, lane ngi long kiba shitrhem bad shongshit. Kita ki kyntien ba ngi ïohsngew. Ngi long kiba shitrhem ha baroh ki liang jingim, ngi long kiba shongshit. Te nga kwah ban puson halor kine ki artylli ki kyntien, bad khamtam eh ka kyntien jingshitrhem. Kine ki kyntien ki don da ki jong ki jong ki jingmut. Shongshit, ngi ïohsngew ki briew ki ong ngi long kiba shongshit. Kaei kane ka shongshit? Ka jingshit ba shibit, jingshit kaba shipor. Lada phi thew, lada phi peit ka jingshit ka sngi shipor, la jingsyaid kine ki heater kiba ngi pyndonkam ki shit tang shipor. Ha ka por tlang ba khriat pyndonkam ka heater ba pynsyaid lade. Katba ka heater ka dang don hajan jong phi, ka syaid ka met jong phi, da pynlip ïa ka, ka pjah noh syndon slam slam. Wa mut tang shipor. Ka jingshongshit ka thew tang shipor. Ym dei ba neh, kam dei ba neh snem, kam dei ba long shinynter. Te namar kata, ha ka jingim ba kynja doh, ha ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi, ngi ïohsngew ba ki briew ki ong ngi long kiba shongshit. Shongshit i kam mynsiem, shongshit i kam doh, shongshit i kam ba ngin leh. Ne kam pat biang. Ka jingshongshit i kam mynsiem, ki kam ba kynja doh, ki kam ba ngin leh, ne ki kam ba ngin ïadei bad para briew, te ki long kiba shongshit, ki long tang shipor. Kim dei kiba neh. Kaba mut ruh ki jingshongshit katkum ki aïom bad ki por. Ha kane ka por ngi ïa shongshit khri ngi ïa bun. Ha kaba ka por ngim don shuh. Kaba tang shipor kam dei kaba neh. Ngi dang shu dep rakhe ïa ka Paskha. Ngi dang shu dep rakhe la jan 6, 5 bnai, 4 bnai mynta ka Christmas. Te ka por Christmas. Te ka por Paskha, ki briew ki shongshit, ki pyndap ïa ki jaka, ki wan khrui rui rui na kylleng kylleng. Te kato ka long tang shipor. Shi kynta eh ngi kynduh ha ka jingleh niam, shi kynta lane 2 kynta ngi kynduh ha ka jingïarwai rwai jong ngi, hadien kata ïa leit sha la ki jong ki ïing ki sem, jah noh slam slam, hadien shi taïew taïew, kito kiba wan khrui ha kato ka sngi kim don shuh, tang kito ba wan man la ka por. Kane ka dei ka jingshongshit ba tang shipor, kaba mut ka jinglong, la phi ong ka jinglong shitrhem ba tang shipor kam dei kaba neh. Kat ngi shongshit katkum ki por, ngi shongshit namar kiba bun ki briew, ngi shongshit namar ka sngi burom, ngi dei ba ïaleit namar ka sngi burom bakhraw, ngi shongshit namar ba pyndep ïa kaei ba la thmu ïa ngi ban pyndep, ngan la pyndep ïa ka la kumno kumno ka ïom Paskha, la kumno kumno ka ïom Christmas. Te kato ka dei ka jingshongshit ba tang shipor, ka bym neh. Pat kam long re. Kam long re. Ka jingpule ba ngi ïohsngew mynta, kito ki Khristan ba nyngkong, ki nongleit ba nyngkong, ki la shitrhem, ym dei tang shi sngi, ym dei tang shi por, man la ka sngi ki kynduh ha ïing ki briew, ban ïa phylliew jingmut, ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, ban ïa duwai, ba ki soh jong kata ki leh aïu, ki la ai kiei kiei ba ki don na ka bynta kiwei pat kiba duk kiba suk. Kaba ka jingshitrhem kaba neh. Te nga la batai mynta ka jingshongshit ka thew tang shipor, nga mut ban ong pat kane ka jingshitrhem ba thew shitrhem kaba neh, shilynter jingim. Tang ngan ai ka nuksa ba ngi pynjait pyndonkam barabor ha ka por tlang ïa thang da ki ranga. Bad sa ai ding. Phi thang ïa ka ranga ka ding ka kamra baroh kawei ka sa ai hur. Da wat da lip kato ka ranga ym don ding shuh, ka kamra ka neh jingsyaid. Baroh shi miet ka syaid. Ka neh ka jingsyaid jong ka. Kato ka dei ka jingshitrhem. Ha ka jingim mynsiem, ha ki kam ba ngi leh, ha ka jingdei briew ba ngi dei ban ïadei, ba dei ban ïalong bad kiwei, donkam kane ka jingshitrhem. Kaba mut kaba neh, ym dei tang shipor, ym dei tang shibit, ym dei da ki aïom, ym dei da ki bnai, ym dei namar ba dei ka sngi burom, ym dei namar kane katai, kata kam long. Ka long, tangba kam dei kaba neh. Ngi kwah ba ka jingïadei, ngi kwah ba ki kam ki jam ba ngi dei ban leh ki long ba neh, hap don kane ka mynsiem shitrhem. Te namar kata, mynta ka step, kwah pynsan bad phi ko hynmen ko para, ïa kane ka jingdonkam ban don ïa ka mynsiem shitrhem. Ka jingpule mynta ka kren shai kdar. Ha kato ka por ki briew ki dang bieit, ki briew ki pat jingdang stad. Ka jingrukom ïakynduh briew ruh dang jngai, ba ïaid ïa kjat kane tai, hynrei ki long ba shitrhem. Khlem pep, without fail, ki kynduh man la ka sngi, na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, kaba long kaba shitrhem. Kata dei jingshitrhem jong ki, ba pynlong ïa ki ban lah ban ïakynduh man la ka sngi, pynlong ïa ki ban ïakynduh ïa ki apostol man la ka sngi, ba pynlong ïa ki ban ïakynduh ïa ki para briew bad ki soh ki jingleh bha jong ki, ïarap iwei ïa iwei. Peit, donkam namar kata nga kwah ban ong ha kane ka por, ka jingdonkam ban don ïa ka mynsiem jingshitrhem. Jingshitrhem. La thaw ïa ngi ban long kiba shitrhem, ym ba pynjah. Ngi pule ka ha ka kitab Jingpynpaw, ngi kynmaw ka jingthoh jong nongthoh kitab Jingpynpaw lynnong ba 3, 15, 16 ong, u kren shaphang kaei? Shaphang ka jinglong blem blem. Syaid ruh ym syaid, khet ruh ym khet, shu long blem blem, U Blei u ong ngam sngewtynnat kum kata ka jait jinglong. Te ki briew kiba shongshit, lah ban ong, ngi ba ngi shongshit, lah ban long kum kita ki briew blem blem tang, syaid ruh ym syaid. Oh to, jingshongshit ngi syaid hi kita ba tang da ka por. Da ki pher da ka jinglong shitrhem. Te namar kata para bangeit, donkam ha paralok phi donkam ïa kane ka mynsiem ban long kiba shitrhem. Te ngi ka jingkylli mynta, ha kiei kiei ngi long kiba shitrhem? Ha kiei ki bynta? Ngi dei ki jingthaw jong U Blei. Ngi hap long kiba shitrhem ha ka jingïeit ïa U Blei. Ngi hap long kiba shitrhem ha ka jingïadei bad U Blei. U Blei u long nongthaw jong ngi, ngi dei khun jong u, hap don ka jing long shitrhem. Kaba mut ka jingïeit ïa U Blei kaba neh, ym dei tang shi por, ym dei da ki aïom, tang haba rang, tang haba slap, tang haba sngewtynnat, tang haba kmen, tang haba bud paid. Kata kam dei ka jingshitrhem jong ngi. Ka jingshitrhem jong ngi ka dei ban long barabor ha ka jingïadei bad U Blei. Lada ngim sumar bha ha ka jingim jong ngi bad U Blei, ngi shem ba ngi im bad U Blei tang haba ngi donkam ïa u. Haba ngi donkam, oh, ngi leit sha U Blei te kyrpad kyrpad ïa u. Lada ngim donkam shuh, lada ngi leit bit, ngi leit biang, leit klet ïa u. Kato kam dei ka jingshitrhem. Kato ka dei ka jingshongshit. Shongshit tang haba donkam. Shongshit tang da ki aïom kumba ong mynta. Ki briew kiba shitrhem, ki shitrhem ym dei da ki aïom, man la ka por. Kum ong in season, out of season, kin ter jingim ki long ba shitrhem, ki ïeit ïa U Blei. Ha kaba pang, haba koit, haba khiah, haba duk, haba thngan, haba jia kane katai, ki barabor ki long ba ïeit ïa U Blei, ki kyrpad ïa U Blei, ki donkam ïa U Blei. Te namar kata, ka donkam ha kane ka jingshitrhem ha ka jingïadei bad U Blei. Phi ïa ba sdang ki beng, oh, shitrhem ki bun, suki suki ki ïam noh. Suki suki ïap stai noh. Long kum phi por thah, u thah u hap, kita ki wang ki sla dieng, ki sla siej, ki ïap noh. Lada ngi ïeit ïa U Blei da ka jingshongshit, ngim don kata ka shitrhem, long kumta. Te namar kata, ka bynta ba nyngkong ba ngi dei ban long kiba shitrhem ha ka jingïeit ïa U Blei, ha ka jingïadei bad U Blei. Shi lynter artat. Shi lynter artat nga dei ban ïeit ïa U Blei. Kata ka dei kata ka shin ba nga pyni ba nga long uba shitrhem. Ka por kam shah ïa ngi namar nga don bun kwah ban kren kiwei kiwei ki bynta jingim jong ngi ba kata ba pyni ba kdew ïa ngi ïa ka jingdonkam ban long kiba shitrhem. To ngin kren lyngkot. Kaba ar, ha ka jingïadei bad ki para briew. Ha ka jingïadei bad ki para briew, jingïeit para briew. Ngam ïeit ki briew da ka jingshitrhem. Kren ha, ba dei, ha por ba ngi dang ïa samla, dang ïa ïaid samla. Te, ngi ïeit shitrhem sngewtynnat. Da la ïa shong shi kurim, da la ïoh khun ïoh kti, da la ïa kynduh. Ki jingeh kumta, ka jingïeit shitrhem kam don shuh, ka shu long shongshit. Bad kata shongshit teng teng, ka ïalam ban mad sha ka jingïapait jingïapra. Bad ka jingïapait jingïapra. Balei? Namar ngim long kiba shitrhem ha ka jingïeit ïa ki briew. Ngi dei ban ïeit ïa ki briew naba sdang kumba ngi ïeit hok ïa ki haba kut. Kata dei ka thong jong ngi ban long kiba shitrhem ha ka jingïeit ïa ki briew. Ngim dei ban ïeit ïa ki briew tang ba ngi donkam ïa ki. Nga shu pyndonkam ïa ki namar ki long ki tiar. Haba nga donkam nga ïeit ïa ki. Haba ngam donkam nga kynjat ïa ki. Kata ka dei jingshongshit. Kam dei jingshitrhem. Te namar kata, ka bynta kaba ar ba ngi pyni ba ngi long kiba shitrhem ha ka jingïadei bad para briew. Ka jingim jong ngi ka long bad para briew. Ka por jong ngi bad para briew. Sdang na ïing na sem, shi kurim. Bad ki khun ki kti, ki mei ki pa. Lada ngim nang ban, ngim ïeit da ka jingshitrhem, ki pait ki pra ki ïing ki sem, ki pait wat shi kurim. Sngewsih ban ong ha kane ka juk ngi i, ki pait ki pra ki ïing ki sem namar ki jingïeit. Da ka jingshongshit, tang shipor, tang haba dang ïa koit ïa khiah, tang haba dang ïa bha dur ka dur ka dar ka dang ïa bha, ka dur ka dar ka dang bha, tang haba dang ïoh jingmyntoi. Ai na to, ngi la phet noh kam long. Te namar kata, ka bynta ba ar donkam tam ba ngin long kiba shitrhem ha ka jingïeit ïa ki para briew. La shi kurim, shi kmie shi kpa shi khun, ki paralok ba ngi don. Suk ban ïeit tang shipor. Suk ban ïeit tang shisngi. Suk ban ïeit tang shi kynta. Hynrei la ka la dawa ïa ngi ban leh kiei kiei ba kham shitom. Kam dei kaba suk. Dei halor kane ka nongrim Jisu, phi kwah ban bud ïa nga bah diengphna. Kaba mut ruh, lada nga kwah ban ïeit hok ïa u lok ne ka lok ki para briew ki jong nga, ki paralok jong nga. Nga pyntylli lade na ka bynta jong ki. Ngam long ka jingmyntoi kiwei. Ngam dei ban khmih lynti ba kiwei kin long jingmyntoi ïa nga. Te namar kata para bangeit kaba bud ka jingdonkam jong ngi namar kata ka long ka jingshitrhem ha ka jingïeit para briew. Jingïeit para nongbud, jingïeit ïa ki nongshun, hap shitrhem. Lada ngi ïeit tang ïa kiba ngi sngewtynnat, tang ïa kiba ngim sngewtynnat, kata kam dei ka jingshitrhem, kata kam dei ka jingïeit. Te kam long ba pait ba pra ki ïing ki sem, pait imlang sahlang, namar ki briew kim ïeit da ka jingshitrhem. Nga ïeit ïa ki naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, long katba ki long. Ngam peit ïa ka dur, ngam peit ïa ka dar, ngam peit ïa kane kata. Nga ïeit ïa ki namar ki dei ki khun jong U Blei. Kata ka dei ban long ka nongrim ba ngi dei ban long ba shitrhem. Kaba lai. Nga ong ka por kam shai. Kaba lai, ka jingïeit ïa ki kam ki jam ba ngi trei da ka jingshitrhem. Ngi ainguh Blei u ai kam ai jam ïa ngi, namar ka kam ngi ïoh bam ïoh dih. Ngi pynroi pynpar ïa lade. Kita theh thaw ïing thaw sem, namar ki kam ba ngi leh. Te ki kam ba ngi leh. Ngim trei ïa ki da ka jingsyrhem. Ngim trei ïa ki da ka dohnud. Ngi trei da ka jingbymbanse. I kumba pynbor ïa nga ban trei. Tang teng sngewsih ban ong, lada don ba peit nga trei, lada don ba peit ngam trei shuh. Lada don ba peit nga leit, lada ngam don ba peit nga shim shuti noh. Are. Wat ki kam ki jam ba ngi trei donkam namar kata ban trei da ka jingsyrhem. Ki kam ba nga trei man la ka sngi, ba ai jingim ïa nga, ba ai jingim ïa ka ïing ka sem. Ki kam ba nga ïoh nong, la ka kam sorkar, kam ïew kam hat, ne ki kam ba ïadei bad ka imlang sahlang, kam ha kynhun, hap trei da ka jingsyrhem. Ngi long blem blem ha ki kam ba ngi trei. Bun ba pep ban ïa ba leit trei. Kata kam long. Ka long nuksa ba sniew ïa kiwei, bad kam ai jingmyntoi ïa kiwei. Oh, nga ïoh tulop, nga thik thik nga ïoh, tangba kam long. U Blei in the long run. Ktien phareng ka ong, U Blei un ym kyrkhu. Te namar kata ka bynta kaba lai, ngi dei ban long ba syrhem ha ka jingpyndep ïa ki kam jong ngi. Leh hok ïa ki. Don ba ïohi, ba ïohi, don ba ong, ba ong, kane ka dei kamram jong nga. Nga dei, ym dei tang ban jingpyndep kamram. Da ka dohnud, da ka jingkmen, nga sngewtynnat ban trei ïa ka kam. Da ka jingphuh samrkhie. La ka long kaba eh, nga trei ïa ka. Kata ka dei ban long. Ki khun jong U Blei ki leh ïa ki kam ki jam jong ki ha kata ka rukom. Kaba ar, kaei dei ki kam ba ngi leh, ki kam mynsiem. Ki kam mynsiem ba ngi leh. Ngi leit sha ki ïing mane, ngi leit duwai, ngi leit jingïaseng. Hato ngi leh ïa ki da ka jingsyrhem? Ne ngi shu leit pyndep rukom? Oh, nga leit ha kata ka ïing namar ki ïing paralok jong nga. Oh, nga leit sha ïing mane namar ba ka dei ka sutrai, namar hukum ïa nga, kata kam dei. Ka hukum ka don kawei, da kajuh ka por pat ka jingshim jong ngi ïa ka kumno ngi shim. Da ka jingru, da ka jingsyrhem. Da ka jingsyrhem. Phi, namar kata, ki kam ba ngi leh, kam ba kynja mynsiem, ngi leh ïa ka da ka jingsyrhem, ki soh ki mih. Mynta ngi ïohsngew na, shu pule na Ki Kam ki Apostol lynnong ba 2, 42, 47, kumno kito ki riewngeit ba nyngkong ki leh da ka jingsyrhem, bad ki soh ki paw tyngkreiñ ba ki leh ki kam da ka jingsyrhem. Kaba bud, ki kam kaba ngi dei ban long kiba syrhem. Ki jingleh niam ba ngi leh niam. Ki jingleh niam ba ngi don man la ka sngi U Blei. Ki jingleh niam ba ngi leh, ym dei tang ha ïing mane shabar ki ïing mane, ngi ong mynta ki jingïaseng ïing. Hato ngi leh ïa ki, hato ngi leh ïa ki, hato ngi ïoh bynta bad ki da ka jingsyrhem? Ne ngi shu leh pyndep rukom? I kumba pynbor, teng teng ki briew, wat ka kot jingrwai kim rah, i teng teng phi i ki briew kim ïa rwai, ki shu srap jar, shu peit, shu tai, hato kam dei. Ka pyni ba ngim long kiba syrhem. Ki jingleh niam jong ngi. Phi i ki jingshim bynta, ki bynta jong ki jingleh niam. Ki briew ki jubab. Ka ïing mane ka sngewshngaiñ, ka phuh ka phieng, sngewtynnat ka sur ban rwai ki briew. Namar da ka jingsyrhem. Nga dang sumar kane ka sdang ban duh. Ngi don special group ban rwai ïa ngi. Ngi pat ngi shu peit kai. Shu peit shu sngap. Sngewtynnat special number. Don, hooid, lah ban don, balei em, dei ban don. Hynrei ka jingshim bynta, ka jingleh niam, baroh khoit ngi shim bynta. Chairman ba pynïaid ïa ka, ki paid, ba kata ki soh babha kine. Te namar kata ki bynta ba donkam sam, ba donkam tam, ba ngi dei ban ïashim, ban ïa long kiba syrhem ha ki kam niam ba ngi leh. Wat ki kam ïap briew, ngi shim bynta, ki kam ïap briew, kan jingleh niam te ïap, leh niam kiba ïap, shalom jingtep, ha ïing ha sem, da ka jingsyrhem. Ïa rwai ki duwai, sngewbha U Blei u hiu, sngewbha U Blei. Haba ki paid ki shim bynta da ka jingsyrhem. Phi sngewtynnat ban ïa shim bynta, te ka kynhun ban duwai, kynhun ban rwai. Teng teng ngi ïohthiah. Ngi poi dier por sha ka jingleh niam. Ngi mih kloi na ka jingleh niam. Kato kam dei ka dak ba ngi long ba syrhem. Ka dei ka dak ba ngi long blem blem. Ka dak ba ngi shu long shongshit. Shongshit, ka dak ba shu pynbun paid. Ngi ka dak ba ngi leh tang ba pyndep rukom. Shu buh ka long kum ka aïom, da ki aïom. Te namar kata, ka jingshim bynta ha kaei, ha ki jingleh niam, kawei ka bynta ba donkam tam. Mynta, don kylleng kylleng, don la ki jong ki jong ki jingleh niam. Khmih la ka jong ka mynsiem. Naduh ka dohnud duh mynsiem. Hato ki paid ki long ba syrhem? Hato ngi ki nongïalam, ngi long mo kiba syrhem ban ïalam ki paid? Nga sa poi sha kata ka bynta. Hadien kato ka por. Hadien ka jingpynlong jong nga hangne. Kaba bud, ha kiei ki bynta mo ngi long kiba syrhem ha ka jingshim bynta, ka jingsngap ïa ka ktien U Blei. Mynta na ka jingpule ba nga pule ïa phi, kito ki paid riewngeit ïa kato ka por, ki la sngap ïa ki apostol ka jingbatai jong ïa ka ktien U Blei da ka jingsyrhem. Ki la plie ki jingmut jingpyrkhat jong ki, ki la plie ki shkor jong ki, ki la plie ki rmiang shyntur jong ki, ki la plie ki dohnud jong ki, bad ki ïasyllok bad ki apostol jingsam ïa ka ktien U Blei. Ïa sngap ka ktien U Blei, 24 kynta lada lah. Lada ym lah kumta ruh, man ka sngi, man ka taïew ngi pyndonkam. Hato ka ktien U Blei ka ktah ïa ngi? Hato ka ktien U Blei ka don jingmut ïa ngi? Kato ka ong ei ïa ngi? Teng teng ki shu pule ïa ka kumba pule kot khubor, kumba pule kiwei kiwei ki jait kot. Kiba pule ïa ka ktien U Blei da ka jingshitrhem, ka ktah ïa ka jingim jong ki. Phi kynmaw ka Kam ki Apostol, ka lynnong ba 2, 37. Ha ka jingïalap ba nyngkong jong u Petrus ha ka sngi U Trai Pentekost, la jia aïu? Ki briew ki ap, ki briew ki la sngap dhong. Pynleit ka jingmut jingpyrkhat, ki jngoh, ki plie ki jngoh ban sngap, ka dohnud. Haba kut, ynda kut ka jingkren jong u Petrus, ki ong, Petrus, ka ktien ba phi kren ka la dung ïa ngi ngak. Kaei ngi dei ban leh mynta? Petrus u ong, lada ka ktien U Blei ka la ktah ïa phi, ale hangne, ngan ai baptisma, bad ai baptisma 3000 ngut. Balei? Namar ka jingkren jong u Petrus, namar ka ktien U Blei ka la rung lyngba ka jingmut jingpyrkhat, ka la rung ka rmiang jingthoh jong ki, ka la rung ka dohnud jong ki. Ki ong, ngim lah shuh ban im kumba long mynshuwa, ngi hap kylla long noh kiba thymmai. Man ba ngi pule ka ktien U Blei, lada ngi pule ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka rmiang jingthoh jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ka dei ban pynthymmai ka jingim jong ngi. Sngewsih ban ong, ïa sew ïa ka da ki phew hajar sien, da ki phew hajar ngi plie ïa ka Baibl, ka la jot ban ban ka Baibl, la jakhlia ka Baibl. Hynrei da sa kam ktah ïa ngi. Ym don jingpher ei ruh em. Ka jingmut, ka mindset jong nga, ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ka rukom leh jong nga, ka rukom kren ka jong nga, ka rukom ïaid ka jong nga, ka rukom treikam ka jong nga. Balei? Lehse ngam shim ïa ka ktien U Blei kum kaei, ngam shim ïa ka ktien U Blei da kata ka mynsiem, da ka dohnud, kumba nga ong ïa phi mynta mo, da ka jingshitrhem. Te haba ngam leh ïa ka da ka jingshitrhem, te ka kam don jingmut ha ka jingim jong ngi. Kaba bud, ngi sngew mynta, kaei kaba pynshitrhem ïa ngi ka, ka jingïaknieh ha kpu. Ka jingïaknieh ha kpu, ngi ha ka rukom jong ngi ngi ong ka Mass. Ha ki sngi Trai ngi don Mass, ki sngi Pawiang ngi don Mass. Hato ngi shim bynta ka Mass da ka jingshitrhem? Kito Khristan ba nyngkong, man la ka sngi na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, hadien ba la rung sha ka templ, ki shim ruh, ki shim, ki ïoh bynta ha jingknieh ha kpu ha ka Mass bakhuid, da ka jingriewblei, da ka jingshitrhem, ba kita ka ban rah ïa ki ki soh, ki soh babha ka jingim jong ki. Peit para bangeit, para lok baieit, namar kata donkam bha ïa ka, donkam ïa ka mynsiem jingshitrhem. Nga ong ki kam ki jam ba ngi leh, ki jingïadei para briew ba ngi leh, kata kine kiei kiban sawdong jong ngi. Kaba bud, ki pule Gospel jong u Lukas, lynnong 24, la ka 3 haduh 35. Phi kynmaw kito ar ngut ki synran ba leit sha Emmaus. La jia ïa ki ha lynti, Jisu la paw ha ki ban kren lyngkot. Ynda Jisu la ai ki, ai u kpung, ha ka jingknieh ha kpu la ai ki ban bam, ki la ithuh Jisu. Ai, te Jisu jah noh. Bad dang to ki ïeng joit, ki leit ban ïalap da ka jingshitrhem. Da ka jingshitrhem ki ïalap, ki kynduh ïa khatwei ngut, ong, ngi la ïohi ïa U Trai ha ka jingknieh ha kpu. Nangta u Petrus, kaba nga la ong mynta, ha ka sngi Pentekost, ïalap da ka jingshitrhem, 3000 ngut ki briew ki la shah ktah da ka jingïalap jong u. Te namar kata, ki kam, ki soh jong ka jingshitrhem jong ngi, ka pynmih ki soh babha, mynta, lada ki kam ïalap jong ngi, ngi ba ki nongïalam, hato ngi ïalap da ka jingshitrhem? Hato ngi pynkhreh pynïalap ïa ki briew da ka jingpyrsad jong U Mynsiem Blei, da kaba ngi duwai shuwa ïa U Blei, ne nga shu ai katba wan na ka jabieng jong nga? Kam dei re. Peit, ki apostol ki dei ki tongtong dohkha, ki briew kim don da ka jingstad kumba nga don ma ngi mynta. Ki ïalap, ka ktien U Blei ka la ktah ïa ki briew. Ki soh jong ka jingshitrhem jong ki ktah ïa ki briew. Bad shibun kiwei pat ki la bud, ki la long ki nongbud jong Jisu. Te namar kata, kaei kaba nga mut ban ong, ba donkam hap ban don ïa kane ka mynsiem shitrhem ha ka jingim jong ngi. Ha ka jingim ba marwei jong nga, nga dei ban long ba shitrhem ïa lade. Ha ka jingïadei bad ki briew, haba paw, haba rieh, hap long ba shitrhem. Te ngi hap long ka nuksa ïa kiwei pat namar kata ban long kiba shitrhem. Phi ba hiar dor ka jingïeit Blei, ba hiar dor ka jingïeit briew, ka jinghiar dor ka jingtrei kam trei jam. Namar ngi long nuksa ïa kiwei pat, bun ngi ba leh, leh blem blem, shu leh tang dep, pyndep rukom. Ngi la long lang kumta. Phai jingim Jisu. Hapdeng ki jingeh ba u ïakynduh, u trei ki kam ban koit ïa kiba pang. Beh ksuid. U kren, u ïada ïa ki jingkren beiñ kito ban pynïap ïa u da ka jingshitrhem mynsiem. Ka jingshitrhem mynsiem jong u ka la pynlong ïa u, namar kata kaei, ka ban jop ha ki jingleh jong u. Ka jingim jingduwai jong u. Ki long ka nuksa ïa ngi ban long ba shitrhem. Ngi ba duwai man la ka sngi, hato ngi duwai da ka jingshitrhem? Te sngewsih noh, oh, nga la duwai ngam ïoh. Lehse nga la shu duwai lung lung leng leng. Ba kawei ka bynta ruh ba nga khlem ong mynne, ba ngi dei ban pynsyrhem lade ha ki jingduwai jong ngi. Ban long pynsyrhem jingduwai, naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, nga sngew da hiar Blei, nga duwai shisha, nga da mut shisha. Ym dei tang ba nga pyrkhih da lade shyntur jong nga. Ka jingmut kam don, ka dohnud kam don. Ki pule ka ha ka shithi u Jakob, lynnong ba 5:16. Jakob ong, U Blei u sngap ïa ka jingduwai jong u briew ba syrhem. Ka jingduwai jong u briew ba syrhem ka dei ka wanrah ki soh. Ka long ba don bor haduh katta katta. Para bangeit, Jisu ai nuksa ïa ngi ba wat ka jingduwai jong u, duwai halor lum, shuwa ban shah shitom, ban shah ïap. Ka dei ka nuksa ïa ngi ba ha ka jingduwai ruh ngi hap long kiba syrhem, hap duwai da shisha, bad hap hikai kiwei ban long ba syrhem. Nangta ki apostol ki long ba syrhem. Ki la ïalap hadien ka jingmihpat Jisu, khlem tieng, khlem rieh. Ka shah shitom ki ïalap da ka jingsyrhem, bad ki soh haduh mynta mynne la 2000 snem ka jingïalap jong ki ka la poi shane sha ri Khasi Jaiñtia ba ïeit eh jong ngi, peit. Sha Meghalaya, sha ka pyrthei baroh kawei. Kumba ong Jisu ha ki Kam ki Apostol lynnong ba nyngkong 8, phin ïalap ïa nga kylleng kylleng, sdang na Jerusalem, kylleng kylleng. Balei ka roi, hapdeng ki jingeh ba ka ïakynduh, balei ka roi? Namar ki nongïalap ki dei ki nong kiba syrhem. Bad kiba sngap ki long kiba syrhem. Ki kmie ki kpa jong ngi ki long kiba syrhem. Ki trei kam ki jam da ka jingsyrhem. Ki leh kam mynsiem da ka jingsyrhem. Ngi ki khun ban seh ban long ban bud ïa ki. Te namar kata ngi ki kmie ki kpa dei kamram jong ngi ban long kiba syrhem. Ba ki khun ki dei ban ïohi ïa ngi. Ngi ki nongïalam hap long kiba syrhem. Ki briew ki hap ïohi ïa ngi. Te u nongïalam kat u nongïalam. Ha kynhun bapher bapher ba ngi don. Ngin leh kita, ki briew kin ïoh ban ong lada ngi long kiba syrhem. Hooid, ngam ong nga long nongïalam ban ïaroh na ki briew ba kin ïaroh ïa nga. Ki kam jong nga, ka jingim jong nga ka dei pynlong ïa nga ban syrhem. Ki kmie ki kpa, ngi ki nongïalam, ngi ki nonghikai, bad kumta ter ter. Bad kumba long kito ki riewngeit ba nyngkong, ki long syrhem, pynnuksa ïa ngi. Te namar kata ngi dei ban long kiba syrhem. Te nga la kren mynta shaphang ka jingdonkam ban long kiba syrhem ha kito ki bynta bapher bapher. Ka jingkawei ka jingkylli ka long, kumno ngin pynsyrhem ïa kiwei pat? Donkam ïa kane. Kumno ngin pynsyrhem ïa kiwei pat? Nyngkong, ngi hap long nyngkong kiba syrhem. Te ka jingleh jingkam jong ngi, ki briew ki dei ban ïohi une u briew u long ba syrhem. Tang ba kumba sniew ka long kane, we take for granted. Ngi shu shim ïa ka kamram jong u, em, te ban peit, peit une u briew, peit thuh utu u briew. Une u briew u leh ïa ki kam da ka jingsyrhem. Ka nuksa jong u ka jingleh jong u. Te kumta ka nuksa ka long ka jingpynsyrhem ïa kiwei pat. Kaba ma ka long ngim ïohi, ngi ïohi tang ba ngi shu take for granted. Ngim pat ïohi ei. Ngi hap pynsyrhem ïa kiwei pat da kaba ngi ai ka nuksa babha, ngi pyrshang ban long kiba syrhem. Te shuh shuh kumno ngi pynsyrhem ïa kiwei pat? Da kaba ngi duwai. Duwai ban long kiba syrhem. Duwai ba kiwei kin long kiba syrhem. Kawei ka atiar ba khraw tam ba donkam tam ban pynlong ïa ki briew kiba syrhem, ngi duwai na ka bynta jong ki. Mynta nga la ong ïa phi, ka shithi u Jakob lynnong ba 5:16 ka ong, ka jingduwai briew ba syrhem ka long ba don bor, bad ki briew ki leit sha u, duwai lem na ka bynta jong nga. Ka long ba sngewtynnat, ki don kine ki prayer group, kynhun duwai, ki briew ki beh shata, ki retreat center, ki ïoh jingmyntoi. Namar balei? Kito ki nongpynïaid, kito ki nongduwai, ki duwai shisha, ne shu leh mynleh duwai. Lane namar ba kito ki trai ba kwah ban duwai, ki wan da ka dohnud da ka mynsiem. Da lade hi, ki ai mynsiem lade, bad ki ai mynsiem ïa kiwei pat. Te namar kata, nga hap long ma ngi, nga hap pyrshang ban long kiba syrhem, nga hap hikai kiwei ban long ba syrhem. Ngi ki nongïalam nga hap hikai kiwei ban long kiba syrhem. Ka nuksa jong ngi, ka ktien jong ngi, ki kam jong ngi. Ki kmie ki kpa hap hikai ïa ki khun ban long kiba syrhem. Te namar kata hap pynsyrhem ïa kiwei pat. Te mynta kumta ngi long blem blem. Shu long ïap style noh kumto kam long re. Nangta kumno ki apostol ki la leh? Ki pule ha Ki Kam ki Apostol lynnong ba 14:22. Hapdeng ki jingeh ba ki Khristan ba nyngkong ki mad, ki apostol ki leit ki pynsyrhem ïa ki. Ong wat khuslai. Ngi hap ïaid lyngba kine ki jingeh, kine ki jingeh jong phi kin wanlam ïa phi sha ka jingsuk, kin wanlam ïa phi ka jingkyrkhu. Peit, ki pynsyrhem ïa ki. Hapdeng ki jingeh, Stephan, u khun martyr ba nyngkong jong ka niam Khristan. Kaei ba ai mynsiem u? Ka jingpynslur kaba u la ïoh na u Jisu, u bud nuksa na u Jisu. Te namar kata ki synran ki pynslur, ki ai, ki pynsyrhem ïa kiwei pat da kaba ki kyntu ïa ki, ki ai mynsiem ïa ki. Shuh shuh, ha ka Juh Kam ki Apostol lynnong 14, 23. Ba phi shlur kiwei, man ki jaka ki thung ki nongtreikam, ki nongïalam, ki tymmen ki san. Ba kito ki dei ban leh aïu, ba kin pynshlur kiwei pat. Sngewtynnat ïa thung nongtreikam ha man ki dong, man ki snat. Hato kito ki briew kiba ngi thung ki long mo ki nongpynshyrhem ïa kiwei pat? Ne ki shu pyndep ïa kamram? Oh, nga dei kamram jong nga. Eh? Pyndep ïa kamram, artat da kaei, da ka mynsiem ba shyrhem. Te ki apostol, ha man ki jaka, ka Kam ki Apostol lynnong 14, 23, ki thung ïa kiei, ïa ki nongïalam, ki tymmen ki san, ki nongïalam, ban pynsyrhem ïa kiwei pat. Te namar kata, dei kaba mut ruh ki pynkup bor ïa ki. Ngi ba don ha ka bor, ngi ba don ha ka kynhun, hap pynkup bor ïano ïano ba kin trei ki kam da ka jingsyrhem. Ba hap ïathuh ïa ki ruh, phi trei mynta da ka jingsyrhem. Dei shu ai appointment la kut. Pynkup bor solemnly ha khmat paidbah, hadien kata ym don ei ei. Dei ban ong, mynta la pynkup bor ïa phi, la thung ïa phi, peit ba phi pynsyrhem ïa la ki jong ki paid. Kata, phi kmie ki kpa, ngi kmie ki kpa, ngi la ïoh ki khun, kam pat biang ïoh khun, ngi hap pynsyrhem ïa ki. Lada ngi long ba syrhem, ki khun jong ngi ki dei ba syrhem. Lada ngi long ba kham syrhem, ki khun jong ngi dei ba long ba syrhem eh. Palat bad ngi, kata ka dei ba long ka thong ha ka jingdonkam ba man la ka sngi jong ngi. Te paralok ba ïeit, para bangeit, namar kata ka ban ong ka dei ka por. Ka jingdonkam ka jingsyrhem te phi. Ba pynkut nga ong donkam ba ban long kiba syrhem ha kano kano ka kam. Ngi hap hikai, hap pynduh noh ki jinglong blem blem. Hap hikai, hap mih noh kito ki jingbym long ba syrhem. Shu long kam long, shu long kam long. Nga long nongbud, shu long nongbud. Nga trei, shu trei. Tong nongtrei, khlem jingsyrhem. Ta ka daw kam roi ka jingim mynsiem, ka jingim met jong ngi. Te mynne nga ong dei ban duwai ban mih ki nongpynsyrhem ïa ngi, ban long kiba syrhem ngi, ngi pynlong ïa kiwei. Te namar kata ka donkam, ka dei ka juk kaba mynta nga sa donkam bha ban long ki, ban don ki briew kiba leh ïa kiei kiei da ka jingsyrhem. Kam ba ka jia doh, kam ba ka jia mynsiem, ïa dei para briew jingsyrhem. Haba ngi long kiba syrhem, ki jah kito ki huri hura, ki jah kito ki bym long. Haba ngim long ba syrhem, ka ksuid pynshoi ngi, ba phet noh, ba ïehnoh ïa kane. Bun ki briew ïehnoh. Ïehnoh la ka kam ba la ai ïa ki. Ïehnoh la ka jingkhot ba la khot U Blei. Balei? Namar ngim long kiba syrhem. Te namar kata nga kwah ba pynkut ha kane ka step, ka jingdonkam shisha ban long kiba syrhem. Lada ngi pat syrhem, to ngin ïakynduh bynriew. To ngin ïoh jinghikai na kane ka Paskha. Ka Paskha pynkynmaw ïa ka jingjop Jisu ïa ka jingïap namar ka jingtrei jong u da ka jingsyrhem. Ki apostol kiba la len ïa u, la ïohi ba u Jisu la mihpat, ki la trei da ka jingsyrhem, ki ïaineh haduh ba kut ka jingïap jong ki, ki la ïaineh haduh ba kut. Kata ka dei jingsyrhem, ym dei ka jingshongshit. Shongshit tang shipor long, bit shi kato, hynrei ar klet ban, kato ka dei tang ka jingsdang. Nga shongshit mynta shibit, hynrei ka dei ka jingsdang, la bteng pat ïa ka. Dang la bteng ïa ka, ka long pat ka jingsyrhem. Te namar kata nga duwai Blei. Phi ki paid U Blei, phi ki paralok ba sngap ïa kane ka jinghikai niam ha kane ka step, to ngin long ki briew ba syrhem. To kiwei kin ïohi ba ngi long ba syrhem. To ngin ai nuksa ïa kiwei. To ngin hikai ïa kiwei ban long ba syrhem. Haba kumta, ka don jingroi ha lade, ka don jinghun ha lade, kiba ïohi ïa ngi, ba sngap ïa ngi, ba ïohi ïa ngi, ki ruh ki hun, ba kumta ka imlang sahlang, ki kynhun ba ngi don, kin long kynhun ba syrhem. Kumba long Khristan ba nyngkong, ki riewngeit ba nyngkong, kumba la ïohsngew mynta ka jingpule Kam ki Apostol, lynnong ba 2, 42, 47, ki long ba syrhem. Ba ta ka jingsyrhem jong ki hangne haduh mynta ka poi sha ki thaiñ ki dong jong ngi. Te ngi namar kata nga ban ong ha pynkut noh, to ngin ai pateng ïa kane ka jingsyrhem jong ngi ha kiba hadien jong ngi. Ai kiba mynta kiba ïohi ïa ngi kin ong, te ha ka por jong kito, ka balang ka long kumta, ka kynhun ka long kumta, ka shnong ka long kumta, ka imlang ka long kumta. Namar kiba bun ki nong, ki briew kiba syrhem. To ngin pynduh pyndam ïa ka jingbym syrhem. To ngin ym long ba shongshit shibit, la kut, kumta kam long. To U Blei jong ka jingsyrhem, pynsyrhem ïa phi ïa nga, nang leh bha shuh shuh jingim jong ngi. Te namar kata to ngin pynkut. Blei Trai Kynrad, ai nguh ïa me Blei, me dei U Blei ba syrhem. Ma me dei U Blei ba syrhem, ba la jied ïa ki briew ban long ba syrhem. Ki apostol ba me la jied ki dei kiba syrhem. Ka kynhun ba me jied ka dei ka kynhun ba syrhem. Ïarap ïa ngi ban don ha ka kynhun ban long kiba syrhem, ngin ai jingsyrhem lem ha kiwei pat, bad haba kumta ngin roi ngin par ka jingaiei ka jingkyrkhu. Ïarap ïa ngi ban pyntuh bor ïa ki Khristan ba nyngkong. Ïa shu ki kam babha ki la leh mynta na ki jingpule ba nga la pule. Ai ba nuksa jong ki, ai mynsiem ïa ngi ban long barabor kiba syrhem. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, bad junom mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei Badonbor bad u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. U Blei ïaroh ïa phi, khublei shibun.